Kalang sning kala do men shamsnam kala wana dien ben penlim ya karang rajit United dalai la way goal ha ka jings dang jong ka wat ka balai jong ka Shillong Premier League arja apun rio hamadan SSA ha ka sing sat jan. Karang rajit kala yo bantam shakmat lingba ka kol o Frankie Dakar ha ka minute ka ba arpusan. Henry umeban shngan kur kalang ula penyakan shuwa banwai ka kalastam sabusan plus lai. Ya ka kul ka baar ka langsning la thep da usid Ahmed. Ha ka minute ka ba Henry pesan kat ba ka kul ka balai la thep da Rohan Manar. Ula thep ha ka minute ka ba proper prang ka bala biang pura ya ka langsning ban khur nam jam. Ka langsning ha ka ni ka ayom ya lek kai ka la ban pelim ya ka saumer shwa bakan syarem ha ka Meghalaya Police. Karang rajit ka layai khai bat ka Meghalaya Police bat mat ya ka jing syarem ha ka saumer. Ka SPL kan sedang biang hak arpesau tarik nailar hak bagi polit ka Meghalaya kinya kun persya ya ka saumer hak por lai saupo janmiet.